menta haka kotengu Jesu Christo unong penim jongi ngat plia kane namar kitoki kanna ki ba yojing hikkaina ka ki soki kinang rupan pula yakak tin ka jongublay to kalong kabitunat songan plino menta katpa piui kum kane kalong kane ka kot bahaba nga pli kasla ka banong kong kalato ka a apple b ka bol d ka dokka kane kalong ka babha ngala peit kundiat ngala pula bangala purkat haba nga wan batemai manga klem tip ai shabankik tin kasi la ngala yo kum kane ngala pan shong kum ikonarit pan soki ban pula pan skal to kaktin kasi menta nga advertise bat snubha haki balang haki school haki ying snubha ban hikai aki konarit chapang ab chapang ban kaksin kasi dongi shong hakar re ki dekar don kam ban hika kating dekaro hanai mangi ki kasi ni don kam ban hika kaktin sora nang bangi lapan leiting ya seng ban skoto ni lapan ruai ki naka coaching ruai ban pule nakaktin ka jongublay haka bible to ngatarai ta ngala plimenta nga ka bangi taksi baru to kublay bat kumno hangno ngi lapan tit hamishonu uong urush pratam to perkat shapanki generation kim savan knang baki yopan pula bakane kalong ka jingya rap ka bakrau naka benta ki barit ban hika kaktin kasi to tangkungka